Hakawai ka jingjia tingko kali ka belajar ka surak ba sning bypass kawai ka Kynthei kala yap Shen ka banyak ka kali Alto ka bala Leit Tynrah Nadien jang Trok ulam Mynsaw jur. Ka kubor banyak nagi pulit kala itu ba kawai ka kali Alto ka badon registration number OR not RAG nyopra not sa ka balanya da way uchirup L nong laj arpo nyos nam karta ukun jang kong LDS L nong laj basa hayoring heb maula Shillong kala Leit Tynrah kawai ka Trok ka badon registration number MLW not C not R lai sa balanya da way Shining Star nong bri arpo lai nam karta ukun jang ba trik lingkoi basa hamasa Eastern West Khasi Hills District. Kipulat kipalapoy ketika jaga belajar kena jing accident kile thu bau nongnya ketika kali red ulat Tynrah na kibenta Hadien jong Trok bat kala sakut yau nongnya la yo ban sei da ka jing arab ki nongya lenti bat ka wei pat ka basong hapo kiblat tep kum ka phalla shisha lenser arphone res nam karta ka khun jong return kapu basah umber kala sakut bat ka jing arab ka kali khwai la yo ban sei ka Lakit no kita gi Mynsaw CHC sning hendra ketika nong song kali ki doktor ki lapen bana bakal dep yap lupa Lakit no ika med yap jongka sejaga bu med yap civil hospital nong po naga benta ban pendap ya ki benta kat kumkaan. Hadien pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya